Paralok, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem ïa phi, bad kumjuh ruh ngi ki paidbah iwei pa iwei ha kum kane ka por. Khamtam ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jinglong ryngkat ka jong u naduh kaba sdang ka jong une u snem, ha kaba u la ïam lam beit ïalam ryntih ïa phi bad kumjuh ruh ngi paidbah iwei pa iwei, na kawei ka por sha kawei ban ïoh ban leit peit ïa ki para Khasi ki jong ngi. Te ngi tip ba tang kumba katto katne, ngin khliap noh ïa une u snem 2025, lane ngin pynkut noh. Hynrei kaei pat kaba long, ka long ba kita ki para Khasi ki jong ngi kiba mad da ki jingeh ki jingjynjar, kim pat shym la kut. Kumta ka jingïaid lynti ka jong ngi ka jong phi paidbah ka dang ïai bteng lyngba ka jingïalam lynti ka jong U Blei. Bad kaei pat kaba kham pynsngewsih ïa ngi ha kum kane ka por ka long ba ha shuwa ban khliap noh ïa une u snem 2025, sa kane kawei pat ka jingjia kaba shyrkhei shisha ha kaba jia